hisin pat bingyo ini kalat ban wan hang ni ban mani ban syakri ya u hakani kesengi sya begin sedang jing syakri jang ingin roi ke namba jing roi saus pa prapu kendai klur kindandu hapan sniat jangan ayat Papan sing nomor sing right was sun spang. Shibun jing shimanta jumpi barolang. Aingu yu ble yakni kalan ban syakri u hakni kesengi. Kalong katayau ka bakar pang namang ilayo ila don ya katayau jing duai. Hakabala ai hangi da kisamla baper nakabalang baper ki badang pule Hafleis Adventist College Andhra Pradesh. Hakni ka por ngapdeng subhai pi wei. Syaka sabu school jangi hakni kesengi tu blay non rangkat bat ngi kat bangi syakri u bat pekat bangi
ya pule ya ka ketin jong u begin sedang ya jeseng jong in pais ka number jing ruai san spa khat sau yengs kem tat ngan wan ya ke jing police dang jongi dongin pai sa ketin ublei sa sitiu pol sekinong Filipi ar lenong ka baar dakot ka basan hadu nyau sitiu pol sekinong Filipi ar san hadu nyau tuyo ya kani ke jing mot happy kabala long ru hau kres jisu uba haba ulang hakadur ublei shim la nyeu ya kaban bat banlong marangkat bat ublei henrei ulapan suda yaladi uda shim ya kadur merau haba ula jalong haka jing seriem kibreu to blain kerkhui ni jing puli to in pendem gi khle ag jing doai ko kpa jing yu bahabeneng long bakhoi kerteng jomi ni ai ki jingo bat kuburam shami namar mi long blei nong bo nong thau jongi nong pen im nong suspa jongi ni wan khamat jongmi ha kani ka sngi bakhoi bakantang jongmi tu isen eingi ki nong pop tu pen khoi ingi ni ki jilong pop jongi bat priang ingi kat bangi mani bangi chakriya me ha kani ka sngi ngai ngo ime mi le lam dang ti ingi wei pi wei lama kani tayo baro istayo bahadu kani ka khlimat ngai ngo ime ki jingker khu jongmi jing pendap biang bat ikjing don rangkat jongmi bat ngi ai ngo yeme mami la pelaj ngi na milari la sumari ngi walangi don hapdeng joni ka khlam ringi le milari ngi bat ngi la ban yo kamet basaj bakoj bat ngi la ban sakri yemi walangi mi yo kalat ban wan skayeng jongmi henrei milari sumari ngi ha ka bangi la ban ya sakri lang bagani ka YouTube channel jadi ka puang idwai men phai men sem jong me kat bangi sakri me hakani ka sngi tu pendap iki jingmut jing perkhat jongi khnang bangi la ban ple jingmut khnang baga jing sakri jongi kan long na du ka men sem bat na du ka do nut jongi bat bangi yo iki jing mentoy kat bangi ngap iki jing puli na khatin jong me tingi dwai men non kat bat ngi baki para bangi baro to yarap ingi iki jing telot jongi kersan borengi klem mami ngi mla ban lei tu
tu sengau jing khot kerpat jingi tu ma bijing pakala jing pala do misyam jing im jingi bai kini ngi paring ngi dam karteng Yesus amen hagani ka por ngi yo jingi tho khana mission na i boy miki manar Kobres sabaton yiki prabangi kijungi ke badan hakeleng keleng ke jaka ke khaipot mission bakhadu jong gani ke quarter ke yai prenya ke jingi thok khana jong kameria kanong gunia karon kerta ke ba arpu khandai snem bakane ka meria ke de ke bro ke ba e bat ke bange hu jisu bat ka kemi ke jongka kam das nyung tenat ya ke jingi bat ya ke jingi ke jongka yu jisu bakal ong ye ke khon jongka kameria bakan len yu jisu bakan ni kameria kala kentai ban len yu jisu nang takan ke kemi ke jongka hakawai ke sing kala alam ye ka sha restoran bar ukhonu jongka badang san snem karta kani ke kemi ke jongka kala pen yu dawai pen yo thia bat kala ai haka bakala yap ler bakal ra eka shaka shnong banong khandong ke shong try ke jongka kene ke long yeng ke long sem ke ke yeng ke ba ruspa ke ba bon shibon tele ke yeng ke sem bat kene ke maria kala sa hakawe ke yeng kumba set bendi ka hakata ke yeng kamla shuban mi ban lei kala sakut hakan ke yeng ka ba ka kemi ke jongka kala khot yo nong le bertong napo Nigeria kabo new nong le bertong wan urke ka namar baka nge yu jisu urke benya ka anta ulat khle ikata ke powder ka jongu bola ta hakan met ke jongka bola khle lu ikata ke powder bola ta haki khmat ke jongka bola khe ka bo ong len yu jisu menta ka ngam len yu jisu nang ta haden katukan ni por Kisnam kila jauh nak ki prom kat bau khon jong ke kameria uyo iya kene ka ba kemi jong ka don ha jing shutom bo ne khon u shai ke mau ba kemi jong ka shai hikai u banduai bo u khon jong ka bat ka para jong kameria kila stang banduai haden katukan ipor kajing pang kajongka kanang jor nakawai kesni syakawai kesni bah kawai kesni ga para jongka kaladap da kajing sene habaka pe ya khon kajongka benangta kane ka para kajongka kala phone yo way u pralok jongka meria uba deyu adventist nangta kala phone shau bakala ya tholu baro ke ka bajia ya ka meria bola dap da kajing sene ya ka bolong ai bangan keren ya ka meria Henry kong kameria kam la shu ban kren kadon hakamet ka phat ka bom la shu ban penki kamet ka phat ka chong kala sma yutung nang ta odap tak jing chau si ka ong ngam la ban ai ka phone ban kren ya ka Henry ngan chu sen ya ka dur ka chong ka khang ba phin yo ban pe ka sen ya ka dur ka shon ya ka dur nang ta ka sen show ne upra bangai nang takat bodo yang i kini kedor adap te jing chau si thang kam sem jung habau yo i ya ka meria ka don hakane ke jing pang ka jongka bat ul oi ka siop ha ban yarap ya ka meria ngan pha ya ka pisah bat siop ha yarap ya ka meria bakan mi nang ka to yeng bakan wan sha konakri ka badon ka balang hang ta nang ta hakawai ke sngi kani ka para jong ka meria kala yo ya kalat ban yalam ya ka meria shakonakri nang ta kawai kising kar baka kemi jong ka kamton hayeng ba onnui nong le bortong don hayeng bar kala yo ikalat ban mi ban pet nak ta ka yeng ka bakala sha sat bendi ha ka kemi jong ka bakala le shakka shnong kunakri kebadan ki balang 7 day Adventist sangta u Michael u day u treasurer jongka ka 7 day Adventist ka balang she bakilait ba anda kila poi hangta wala pliang sinyo bhai ki bola aja ka sa jaka dam ki bakka kameria kalayo thia
babon ki para bangit habarok kari gania kila sedang banduai kerpang nak ke benta ke meria kena makan yok ke met ke pat ke bakoi ke bakia nang ta haka step ke sabaton bon ki para bangit kila wan ban kendoi aka banyak keren bat ka kat baki dang duai kensan ke meria ka ur nak ke jingtia ke jongka bakala yap ler bahden katu kat ni kenta ke phone jongka meria kala rio ka klampik bon peusen ujo number ukol nang ta dan ki prabangi ki ong pik ketu number pik ketu ke phone yo sedan mano badan kam hai pi nang ta onda kala pik ya ke phone ka yo sneu ya ke sur jongka para jongka ka ong kum ni pan sajak kloi ya ke jingpang ke jongpa nang ta ka meria ka lengok kumnu kan sajak kloi kong payok sneu ya kata ka siren ambulance kong hoi ngayok sneu nang ta ka meria kala sedang menkeli atau don bajia ai hayeng hasem atau don bajia ai me jonga kala sedang menkeli kini jingkeli Henry kini ka para ka jongka ong em pak mau youtube breu unong lek bertong napok Nigeria ubawan man pensyutom yapi menta don syuk wala hab na ar malah na jrong yeng menta don syuk wala yap bahden katu kat nisngi ke meria kala jana kata ke jingpang ke jongka bakal don hakamet ke pat ke babiang ke bakoi ke bakia menta bakal ni ke meria ke ong ba ke kwa banlong ke missionary haki shnong ke jongka kwa ban sam ye ke kteng jong blai hakan ne ke snong jong ka nama bon ki pat yo siu ye ke kteng jong blai ke kwa ba kiro kin yo siu bakin yo mat ye ke jeng ke jong blai kum ba ka meria kala la mat ye ke jeng ke jong blai bakaneru kala ngila ban yarap ye ke snong gunia ban sam ye ke kteng ke jong blai lang ba ke jeng kin siu ke jong ni lang ba ke jeng kin siu jong ni la ban ya sam ya ka kteng ke jong blai spok gunia ka khalai sabatan ke jingkan syau khalai sabatan katu kat ne kan yarap bante ya ke school hapok gunia ke kelas ke berana do kelas KG do kelas 12 baka meria ro ka kwa bayu khonu jongka bon pulai hakan ne ke school bon yo ya ke jingnang ke jing start bakum jo ke jingkan syau ke jong pi ba ke jonga kan yarap ro bante ya ke school hapok Liberia bat ka jaka sumar nang pang hanang han Nigeria koble shibon ya ke jing nok loi ke jong pi ba ke jonga she ke jingkan syau kanang ba ka kam ke jong ble kanang sapriang she barok satlak jong kane ka perthai ai bo ble kur khu ye pi wei pe wei amen ngai khubli boy miki manar nak mata mission jing tu khana mission bel ayangi hagani kapor mentapat ngin lumi ki jing aingu pan penpau ki jing sngu jing ye ublei ki jing ri jing sumar jung u yangi jing don nangkat jung u bat ngi walangi don hapdeng ki jing e jing jaru ngi yo kabam kadi bat ulari sumar ngi khamtam hani kapor khadi pendap ban ai ki jing duai nak banta ki jing kin show Tuan penam kali jing duai Pupa jing bam nang nang porsi sempat tulis bun try ke jing ker ke jing dai ke jong mei ngi ke ki teo ke baladam mat kum jor men la don kat bat ka teo jing duai ke jong ngi nadu kamit ke bun kong adu ke ne singi sebeton ke balong ke khu men tang ke jong mei to men nai ke khu yang i we pe we ke bang la ban yoi ke men ko kia bat bang la ban nang wan che ke jing ke jong mei ke bang singi ki nang wan marane ka klimat ngai ka bakham karpang nam ta kini ji ai jongi ke berit temenang yai kerku yang i we pe we ka bagi singi kinangwan ka bang la banang ai kham bun chi kam ka jong me ka ba lengba ka jing ai ka jongi la ban bun sokhreng gospel ka jong me baros la jong perthai temen sino ne jing khot pat nang jongi ne pot ter ma bi pop jing baro namba krteng jong jesu ni doai amen Schwabing ni ai ka kelas ngin page ke number jing ruai saus pa khatsan
Hangani kapon ngin yo ika kelas nai Ardison Karbeteng. Kebelah sabatan fi baru biang saksian hakane step sabatan syab ngin kan yang sabas sekolah ong ba kedai ka jing alat ka jong ublai saksian biang yangi bangin dan menta hakane ka jing sikri jingi dak bangin kan bat ngin sngap ya kane ka kelas sub school jingi mentak tayo lang ba mentak tayo ngila pa sya ka bakut jong galen nang ka badai kane ka kuatar ka ba lai menta telong ba ngangat skam ba pi bar khoi phila ya pule ba nga akble pi bar khoi ki ba snap na kiwe de ki jaka ba na ka balang na nong po ba na kiwe jaka ki ba snap ya kane ka jingtan jingi lang ba kine ki kor ki bor ka bangi dan menta telong ba mentak tayo nginapet bakum no kajing iet kajang udisu na kajing terekam kajang udisu kalong kanuksa yangi baca keseran kajang udisu bat yangi hak par ba mentalang ba mentang sikran ba hak sinakong ba nginapet ba tang kajing iet bakhandu dong udisu na mata kajing penem yangi nalong hak si ba nginapet ba kajing khat ya opetros we nak seran dong udisu bat uyo des bat para jong uru de bakum no kibut yau orang bata ka lane kemno kata jeng jet jeng u ya ki seran ki jeng u tang ngin pet du ba ka jeng penkela ya usal sya upal jeng ka New Testament mangina pet du kemno ya ka jeng penkela ya upal ba ka jeng tunjuk ya upal hadian ka jeng sakri jeng u sya kibil ki jeng u tolong ba ngin sepet du kemno ru ba ka jeng penkela ya petros hadin ka jeng lan no jeng u laisian ya udisu par khan mo ka jeng perskam ya u ka jeng perskam bat pensan ya u ha ka jeng sakri jeng u ya kibril bakum no bat kemno ru ka jeng bakum no ka jeng kendu jeng petros ka jeng kendu jeng
kerja kendu jong Petrus hak sini keban buat telang ba menta ngila puasa kebekut kebaong ba kamat pedang jeng kada umau jam hak jengat ku ma pilada tip hak sini baru kalonang baru khai nuru ban kong ru kebakat ar ngila yakran ba ngaladat ong ru hak jakak bubun ba yakane kemang tip baru khai bala tho da umak fenle uwe na kinalap ubakra ubaponam jang balang se bende advantage telang menta ba kane ka kalonang menta ngila puasa kebekut kan palap ba yesnyo long ba kalapoi par bang ba kane kada bang ba pinlang perlok na kabenta ublai bakajeng keman banasam ya kemisan jeng ulane banasam ya kajeng tari kang jeng udisu hak pertai kemalas nam sitang temta ya kata nyebut bat nginakanu menta hari ai berkhoi bang ladap lut berkhoi duduk bangkong duduk bakat ar menta ngira puasa bakalai kempelak ba esau ngira puasa bekut bat ngangai pisayo ga enak ka khalai lenong ka badai menta ta yauru telang bapat syak babul jengi nak Filipi hakalnang ka ar ka san hadu nyau Filipi san kalnang ar kalnang san hadu nyau karkhot kongkne toyo yakane kejeng mut api kabalalong ruha Kris Jisu ubah ba ulalong hakadur ublai sim la nyau yakaban bat banlong markat bat ublai hinrai ulapin sudah yalade udah sim yakadur marau haba ulajalang hakjing sriyem ki breu tayngina ina pek toru pek to ka bafra te haba la syam yu hakarukum kum ubriu ulale red yalade haba ulajalang ubakongu wat hadu kejing yap hot kejing yap kan ka dimpna telong bakane pin i ba hane ong ba udisu tang ban kri ya kipai ba long ka ongno ulawan sak pertaiban mat ya kejing sitam ba ja kejing yap knang ba un pin pau ya kejing long ukpa jong kejing it banjab yang ya kejing it ubriu bolong ba dalai ru em ba ya kador jong kejing suspa la bersiu tat hadu ba kila suspa bakin jo banjang bat unong suspa hakmat kakat ka jong ublai telong ba hane ngin kan ba ha pin i hane ha Filipi ba upal ong ba kata kajing ladat ka jong udisu long ka ong no long ba kata kajing ladat ka jong udisu ka compare banyak giwe long ba kira ong dak tin bajam ulang ru ubadai uta ukulang berat ya uba ladap penyap banjo ban pediang ya kata kabar badak kajing ya ka dikere spa badak kajing start badak kajing la badak kajing pendan buram badak buram badak jingke kru hak jemput pawasan khatar hang to pinsam ba pin i hagane hak Filipi ba compare ba upal hagane hak Filipi u banjur hak jingede bat latli ki nuksa te kata kalong balatli kita ki nuksa ki badai phangata ka jing sngurit ka jing lekman bat kejeng surat kejeng lekman bat kata ka jing kadai kata ka thir na kamat kabalatho hak Filipin da upal tela ongru ba ngin saya pet ba kumno upol ubanjur ya kanuksa kaya kajing atilut kajong ublai lana kajong udisu hakajing jong bar hakajing sakri jong ya ki Kristen telong ba ngin sipet nak rong to haka argal nang dekat ka ban nyau hang to long ba kane long ba ngi atip kumno ba argal nang dekat ka ba nyau kong no ne henrai ulapin sudah yalade urasim ya kedur marau haba ulajalang ha kajing sriyem ya ki breu habang kedur ha ka dur marau kam ulate long ba kata kajing pengkalaktin kelawan kata kajing nagi we kat long ba ulapin sudah yalade hande ngitip ha ba udisu udai ublai udan ya kajing long berakat bat ublai dahiru ublai kita nak kaju tumbuh handai kafir kaju terkam handai kaju tumbuh kaju ki galang ban terkam ban sius pa ya ubriu hak pertai telong ba kumang latip ba hak sin kong ba lakran ba uba haba ulang hak dur ubriu semlan nyau ya kaban bat belang markat bat ublai gadai kata kaju terkam kaju udisu hak pertai ba semkwa ban penyerekat bat ublai nomor balai nomor ba utrekam bat ki briu kadai kajeng iet bala kendu jang udisu kabangilap hak sinakang jang tatayau wang ba udisu daka man subha ulapin thli yalade habang pun thli lade ngon ba umdan ai su halade ulawan dak jeng long suda
ba penekam ya kabar belai sim ya jeng long belai ya kabala pen kam tilah ya ke bar khat da di ke sene long ba kum syakri pen pa ya ka hukum benang jeng it sak pertai dak bawan ban le ge babhatam nak mata ki beriu sha pertai telong ba ka jeng atina ka jang udisu kalong sisa ka ba klan hadu kata ata kalong ba klan sa hadu tata ba mangi kum kena buat ke jang udisu ngidai banlong telong ba kata jeng kili kami menok sin ka ba khadu ka ba philele nak mata ka jang udisu klas menok sin ka ba khadu ka ba philele nak mata ka jang udisu klas kema ulale ru na mata ka jangi telong ba lang ba bantip ya kajung terekam kajang udisu anuk sai ngi dak ba ule kemne ba kum ta ha kajang jung telong ba mentang ne pet na sa ka sngi ka ba ar kajang khat jong udisu ya ki seran kajang long ba ngin ne pet ya kajang khat kajang udisu ya serang ya ki ya seran kajang kajang khat ya umatayas kajang khat ya Yunis kajang khat jo yak selan kumno kalong bat hakano ka kadur long ba kumang sumudur no bangitip ba Yunis Andrew bat Simon Petros bat Yunis kini tang kinang tong dakha long ma hane long ba ka ai tang ta ka sumudur kat ba kinang tong dakha mantar sngi long ba ki dang beng ha long ba kinang tong dakha ha ka tak sngi kat ba kidang ngat dakha ha ki lai budur ha balasa sngi pat ngin satong dakha beng no hane ke ja ka ai ka ai ha ka jim ki ya ka ba ka jing khat ya ki ga long ba khampla hadu tata tongin Matthias nang ka basaw khat ba khat phra hadu arfar lanang pet hadu arpau swa nang spek bar hadu arfar ka ong kumno haba udisu ulayat harut kata kaduriau ulayai armut sipara usiman ya balakhat Petros bat Andrew upara jeng ba kidang ya berat jar ya kajar ha kata kaduriau naba kila julong kinang tong dokha ulaong te haki to ale na din janga tengan pelong ipi kinong tong brio kane ka we na ki jingkli ki ba ngi haban kli hak ji dai bat jing brio jengi hato pitharai kade ke basuk ya Petros ku nong tong dakha bat Andrew bospara bat ban sulat ba sebut ba ya udisu hato pitharai kanam dan ka ba halandat jang kata sum tala da udisu mentam ta uang ukhat benar omdai tang disuruh sebelah da mangane menor bakhat epi awan but nadin janga let ka sabangang let pitharai kata kan dai ka kabasuk dalil yang kata kamlong kabasuk teh hane ka jadi kami kai ka ba pelong yakin lagi nang tong dakha banbut ya udisu hane long ba ha Yunis pensam ba kine kila yosngau tang ya udisu to ngasi tu ba kemne bai hak jing dai barkaan jang kiju ubriu unamla banjang banyalap ubrang dan hakarta ka ba po life host nam nelong ba ula ban la jalap tang da haba onda ulatam yakarta ka ba life hosnam sajrong telong ba kumbang tip ha ba uji suru da uju nataki jang Yunis bar Petros gidai kijeu telong ba kai ga ba uji su ule na duk sam ka banang tong duk sam ka ba life hakarta ju ngitip skam ba na jo tho jang kalen jiwat pensam yakata hakakat jang ki arta ba pensam ngto ba udisu kat ba udang semlaru ulet sibun kikam hande om kikam ba hande upan pau sibun kikam da ka ba yak jim ka ba dan dai na mata ka da ba bar khot biru kitep ba udisu ulang uba biang ha ka jelas semlaru banyalam ya kono kakam udah biru ubala ban penyade bener dai na ta ka da ba kiseran ke jang udisu ka da bi ilupa kemno ka jang long ka jang udisu teh nei long ba kum Matthias tu penpet ha ba khat khandai ba ka ba ka arfuai ba arfuar teh ba ulalai no nangta ulai iru ya armut ki par ki basipara ujakap ukun sebedi bat Yunis ubaspara bat telong ba kata ka de jengkhat ya Matthias ba ka de ha nang ka ba khandai dekat ba khandai hang tu pen
Waktu bersama haba disu ulayat no nangta ulay iru ya ubriu ya ubalakat Matias ubasang ha kayin kerang. Haba ong sang ha kayin kerang ngat suka ban ong piba wanom stu bakla bakade ka jing kerang wa bat da kabul mata sa kerang kat ki ba ai pisa kerang ja kerang do bom ja bom pisa em. Haba kidai kinang sim tax kinang kerang ya khajana kabala pha dak sarkar roman long ba ya kum kini ki jat bin liu kinang jiu ki ijli hadu tata ki iben hadu tata khantam ba ude uju kum Matias ne mar ba kane de jing pha jong ki nang roman ban ben ye ki jat bin liu ban sim ya khajana ka ba kham he sul ha ka ding de ba kana ro den mata ka daw ba ya upetros kim ju snobang hanai laong ba wala kataru ba ka jing perngat bat Matias ulai snau sepang udisu ha ka nut bar uladan yak jing thang ban buat u sngap uladan yak jing thang ban buat ya udisu te ha ba ta ka jing khat kalawan na udisu kam peleng oya kindat du ula sebut handai usulongo tang ka we ha ka jing ju ba ju medur ba ubri ubab ha ki emlang salang ubri ubab ha ka ne liang ha ka bede pa kono katamru kumno on sukhat ya Matias ubade unong krang ubasa ban ben da kinang ju pat ubasa ban ben da kinang roman nelang ba umdat ni ai ha kadnut ka jong hanai ulah sebut baik hanai ngelam tip de ba ka jong siu ya Matias ka de ka bahe la seda da kinang roman hanai lang ba kata ka jong lang hanai lang ba kata ka jong ju kelas pelang ba buat baik ya udisu kan nang ka jong kadai kata ka jong khat ka jong disu ya Matias bada Yohanes bada Petrus bada ki para jang ki kadai kakane ka ba compare ya ka ba ngi ilong ba ngi kwa ban em na ta ai ka badan bor nam ta ka jethmu ka ba kham khra badan borom kum ju uklus ukhat ngiru kama ukhat ya Matias ban buat ya walang ilang kun noru compare ne long ba ka khat ka jang Matias long ba ka khat ya Matias bada ki briu jong uban but ya udisu kam dai ba pher hadu tata ne long ba ha ka jing pe briu ka long sya ka ba rem ka long sya ka ba sopo snura man ong nambar kilong ta kinong tang dakha kilong tang kinong krong ne long ba udisu umpet ya kata upet ya ka nut dan ba kata ukhat ya ki ne long ba wala ka long noru long ba ne wala ka long hanai lang ba kumbaong na ya Matias uday bru bala susi wala suram hanai lang ba wala kataru blay ukhat ban buat malong unang buat jang ujisu telong ba hanai ngina pet pat sa sni ka ba lai kane preng ngina kan pang upol uday atiar ubalajit jang ublay pinsam ya upol baudai atiar ubalajit jang ublai bantrai namata kakam ka jang ngine pet apa upal ula priang ya di sukres pensam hakalan ka khandai nata khat ka balai hadu arpau npa sakala hadu nriu chpau hadu arpau hang to pin i ba kumno ka jing pin ka jing perkala yak jem ko jong usol so por ko mang ada plimenen nadu ka ba menangkong ngin nyapet ko omno lai hadu nriu swa pensam sepang kajeng kala ya sempol o ya upol sem ka daya upol ka ong ne te ka ba udang lek kala ja bala poe hajan ka Damaskus bar kindik ka latin san lep sadong u kajeng sana beneng kemang su tu kindiat ka de kajeng lek pensam ben jong upol ne hatu pang na khat usol balek pensam ben ya Kristan sakoi pada ka jaka hanelong asa Damaskus kindik kalawan terjisa kata ka bana beneng long ba ulak lan kram hakendo bar ulai asngau ya ketien ka ba ong sol balai mi pensam ben yanga mana ba ong ka ketien te usal ula ong melang ai atrai te ulaong ngalong ujisu ya uba melepin stamben yanga per khat ban riu haba ulak nyu ba lasngau mayan ulaong atrai ayu memon yang aban le ona kam tau trai ulaong to yang khilai du sepo kata ka snong te on saya thu yame ayu kada yame ban le sangap
Kena ada kini kenduk ujung upal ya udisu hakalenti sakajeng let penstem ben ya Kristen kibabut ya udisu nomor upal nomor usal hanak par udai tang uwai nak farsi uwai nak kun jak farsi ubalong aktif ha kam ju mat penstem ben ya Kristen telelang ba disu pada hone udan la kajang temu nam tang jim kajang upal Paul ko maspai ko matho ne orang ba disu hi bunsin ujit ya kibiru kibam ibit ibyang amda kibam ibit da ibyang hakjing pat biru sangap kira kibam da ibit ibyang hakjing pat biru kajang hajang ki handai bakan long ki kisaki na banta kata kertang kajang udisu bada perkat ba ngin nyepet ba kumno udisu ujit ya ba kum kino ki jat benriu balong ki saki namta ki jang u sap hoto ka omno haksla ka ba habasis pak handa phnyo ka omno ba ujit ikto ki ba songksut nata to kanang samaria nata to ka thai dakat unong lum khajana kinong tong dakha nata bat menta saya unong penstem ben besar khai jong ki Kristen sangap kata ka jit ka jong udisu balong kinong sakhi na ka mata ju hak teo ki balak dap ha ki landang ki balak dap ngiladap tan sepang ta kanang samaria ngiladap tan sepang ki jit jong kinong tong dakha ngiladap tan sepang kinong sepang ka thai dakat lom hanak por ngi isu pat sa ka jit jong u ya usal balong ubaisam yak tin jong u handai long ba kata ka jeng khat ya usal kam simlong le na namar ba ublai ladap i ilopa ba kumno ka jeng ne ka jong upol bantrai hak ta ka jeng trikam ka jong u pet biang branga siki kam jong ki apostol nata hak lenong ba arfufra ki kam ki apostol lenong ba arfufra hang to pinsam ba kumno ka jeng ne ka jong upol Kumno ka jingine ka jong upal bantrai hak kam ka jong u Yesus Kristus arfra ka kal lanang khar ba arfra hadu life way komne namar kata to tipi balapha ya kene ka jing pen ublai ha ki jantel kiru kin yosnga weka te anda ulala ong ikine kiktian kita ki jiu ki layat no ki dayadan sibun ka jing sat kelyang parlak he ute ulasang asnam kinthi ha ka ying ba ulawai he bat ula pediang ki bawan ha po jong u udaya lap ya ki hima ka jong ublai bat udah hikai sangap long ba upal long ba upal udah sang asnam kinthi ha kata jaka udah le yu udah yalap bat udah hikai kata ka dei ka jeng khat ka jong udisu ya upal kalong bom long le nai namar ba udisu ulah da bi ya ka jeng long ka jong upal wala ulang ubam ibit ha ka jeng long brio hande ibit ha ka jeng long blai jong u ha jeng pat jong u dei namar kata ka ba hande pesam har khat balap huai ga arfa phara pensam ba udah yalap ya hima ka jong blai bat udah hikai kemno sepang kaktin ka jong blai ba sepang udisu Kristus uba kita seluruh sudah bom dan bakang ni u kadang-kadang ka jeng trekam ka jong upal nelong ba kumba ulak laru sa ki jentil naruk sni ka ba nangkong ba uang ba ngantrai nam tak tik bri bam simtip ya ktian ka jong blai bar ngantrai nam tak tik bri bam simtip ai spang Yesus Kristus lagi de ki jentil lane ki jiu ki krek lane ki naraman kino ginoru ulang pual udan tak je temu tel ang pensam hane ba upal ule sisa ya ka ai ka ba ulale amdai tang kata ru penpet komangil ong don kong ba ka jeng khandu ko jong udisu na mata ka jengi u ino ya khat ka badan buram u ino ibra khat ki kam ki bakrau ha benang u ino ba ra khat ya ta ka jenglong bakrau ka jenglong blai jeng u ha benang relong ba ulawan sak perthai banwan sayap halo jeng dikna na mata ka jeng pedem na mata ka jengi telong ba ulawan lu ban sius pa na mata ki biru ba ra khat telong ba ula jit ya upol ba on trade ya ta kam ba on long ba on but ba on ba ya ka pernah ka jong udisu Kristus balai bang ong kumta kumba udisu uyasham hak jem ju kumjuru upal bar kiwe balakhat da udisu kia kendu ya ka jeng kumba udisu uya kendu telong ma pinsham ya kata arkolen hakan nang ba khatwai khat ka ba arpusan hadu ka balai pau arkolen kasan arpusan hadu ka balai pau ka ong kumne tongin ya pet kong neh nama laisin lasok yang ada kiding sempat balai namar bu uyasam ya ktin kajong ublai
kene ka de jing system ka jong upol na benta kaktin ka jong ublai ka omno ne sab ha laisin la so yang ada ki ding sempat sisin la lim thamau yang kata ada jing system ka jong upol nam ta gibiru ha ka to kapar kum biru jong blai bala jet jong blai bom ibit ha ka jong long biru hanu ba ibit adu tata ha ka jong long blai long ba laisin ngalasa patling sengap laisin kadang kerja patling haduriau ketara je ka ba uya syam simit sisngi ngala dan hak duriau bajeliu ho simit sisngi hak jeng jeliu jang tak duriau hak jeng lai bonsin hak jeng mana na giwa hak jeng mana ki nang lute hak jeng mana na laki parajat kita de ki nang jiu ki bal wa da jem ju na kapar sa kapar par natal long ru ko ba ka jeng maru na ki jentil bar hak jeng maru hak nang ba hak jeng maru haklau hak jeng maru hak duriau hai picam ba opal unam dan yakta ka jeng ma hatu pinam dan su ono lah duriau lah khlau lah yeng lah pai ba lah ono ru ka sabalat du ka jeng ma ka ap ya opal umdai tang ba ka ap kelak da jia hiru telong ma har khar ka ba ar phnyau tu picam ba hak jeng trai minat bar jeng trai sitam hak jeng bam thia bun sin hak jeng thangan bat hak jeng seliang hatu dan ngi ke balas than bat ke balas seliang nak bentar ka jeng uji sukres kalau kata ada kejeng isam kejeng upal bar hak kejeng sak jeng it bunsin hak pejak bar hak kejeng lengkut kamdai ka basuk bar sak jeng it bar sak tangan sak lengkut klam yo aja kadai kata kejeng kenduk kejeng upal kuma ulah kular atra ke me kwa yang abangan le kanu disuang kumno matip ya ke ba men le ba men le nam tak jenga ya ka banga ngalak kwa me ya kata ka ba men le te ka omno to fa ong ba nalor kita ru ke ru ki banabar dan ru ka ba ban yang halakasni kajing sumar ya ki balang baroken ya kan ka hajing geli ngaladap geli hakawai na ki kilenang jokane ka subschool ka ba menta ngoi ki bakane kalenang barok kawai hato kathau yengi tangkum ki pastor ne ka kran ne wat dia phi wat yengi biru ki basap ne wat dia phi berkhoi bede ki khat jang balang ru tene long ba kita ki khot balang ki badan hakata jaka lagur sangut ki long yang bakane ka khot lenong lan kane khot lenong ka ba menta kran yengi ki khot balang om tang ye phi ki nong tre jang balang tehane ngi la sinotu baka jing khia ka jong pol kajing sam ka jong pol kajing kendu ka jong pol kandai tang jing ha ka do hane war jing ha ka men simru kai kata ka jing ha ka men sim ka ba udan jing bar ban sumar masukher ya ka balang kata kandai ka jing ane ka jing khia men sim jong u ba kwa ban tre kham ha pen bha susu pen tibet susu ya kata ka balang telong ba lada ka kadai yang aban le thaburam tengan le thaburam sapang kita ke eru ke badai yang jetlat jangan han em upol umdan kum ya kata barok khat ha ka jeng em jeng u telong ba upol uyanes kam ha ta ka jeng khat u sa utrai la ba ka jeng thu khana ba kum no unang prisam ban u bakrau ya kinang bur ke jang udisu ulakila lang unang sa ubadan bor ubasir khai ha ka jeng ngai kristan bat uba lengba jengno ru ki IT bat ulayene kum unang phla uba em ya ka e ba utrai uba la lengba jengno ru ki ba IT yela ka jeng em saka kam ka jeng u long makane long makawan hajeng kili hakane kapar ka e ba philale na ka benta udi sukres udi su wan sak perthai usayap na benta ka jengi upal khad da udisu ule na benta ka jang udisu utrai sa kibiru uya kendu sibun ki jeng ka jeng kili menta kawan kai pilasa sitam lana kai pisitam na ka benta ka jang udisu hato ngilale kai na benta ka jang udisu talarang empat ele kenal yang kata ba ngide bantip ngide bandan nak ne ka jeng sukya kemudian upal hak je em jong u tengene pa na sak ter sini ke basau long ba udisu ukram ino ya ki basne krang bo on yo em handai u i no ya ki ba bha krang ki pat kin yo em sngap
long ba udisu ukram ino ya ki basneu khnang ba unrim ukram ino ya ki nang pap ukram ino ya ki biru ki basneu ki hane long ba u ino ya ki basneu lana u ino ya ki babha khnang ba ki pat ken yo im kadang tang jalan kadang udisu ukram khat yangi tang mengin soa ya kapar kisap ya kespak nak tang jeu hot ngam ong phenam aya kespak lan phenam aya kapar phenam aya kai nak tang udisu ngam ong ba phenam aya kasap jeu ya kasap pi pidan ban tem lan ban rawan lan ban le ge nam tak jang udisu long ba udisu ukram khat yangi tang bangin soa ya kapar lan ya kasap lan ya kespak nam tak jeu ne long ba ukhat yangi bangen ai yak jeng im jengi seu hot la dan ke bala ai yak ta barakhat ai ngu yo blai hane blai mata urang khat ye phi ba dengi ru bangen ai ba dak jeng im jengi sau disu tengin pule na yones kal lanang ka ba arfuai barka khar ka ba khasan hadu khar khandai ka ongno arfuai khasan hadu khar khandai komta haba kilaya bam jastab udisu ulong ha usman patras ko seman ukun ujana me khimit me yanga banegine kine baru telong makane kadai ka jeng Perskam ujisu ya opetros hadin ke jing mino jong u na lom jong tap bat hadin ka jing lan no jong opetros ya ujisu laisin ngite bah kane ka ka jing lan ka jong opetros ya ujisu hadu laisin ka ongno ujisu ula keli jing keli ya opetros hadu laisin hijing keli ya kata hijing keli ka wang kamne uang pat hu ha kabar sen ko simon ukun ujana me janga kane ka kawai kamat abang tang aku banakan bat phi kai kada ka udisu khot adu lasin lana uang adu lasin ya udisu ulasang perskempat ya kejing senya jong petros ba ulama da kejing it belai keno ba udisu ulama da kejing it belai ya u petros bat ba udisu udang dan kakam nak bentar jong u ban le nak bentar kejing temu kejing u long ba wat la petros ulalen ya udisu natang man perskem yang u sach sen pat udisu ulakli jeng kli u lasin hadu ba ulakli ya artli ki jengmut kawai ka jing e blai kawai de jing it para brio yak ba petros ujbab dak jing e brio yak ba udisu kli jing e brio bar ka jing e blai tadai namar takadaw ba long ba hakane ka sin khantam ba udisu kham jubab ai yak jing pentikna jong petros yak jing jubab jong u hane usong noi uno to basa yak ilang brot ki jonga kadai kane kejeng peskem tangin pa ino komno kamat lese pilaram jure na kamta utra jong phi pilalan lese ya u dak kampalat ban sisien kane kren ngi ki kharbalang lan kren ngi ki kinong sngap ka omno lese ngilalan ya udisu palat ban kalasin kumalalan uai nak serang kejong udisu ka khubar bha kalong ajing ai kadang don kamno bat oblai ukram perkut kam bat phi langdon kajaka ha kam ujung u na ka benta kajong phi lada phimon lada ngilalong kum petros bat ngilalan no ya udisu palat ban ka balasin lanedan balalan tang sisen lanedan ki balalan labun sien tang ma phi ban ngai ki batip ya tak kana cin ngilalan lang ba udisu wang lada phidang dan kamon lada phidang kalat kadang pli na benta kajonga hajong phi long swa bangina nyapon saksi kabasan ngokta long tangamta hato philalan ya udisu lana philalan ya udisu da pisnga ba phila babe do umsim khut ubakran hapi bat hanga manta balarang sutu bangina le ya kai kabam dei ba ublai uang karangdon kalat ya phi ko ki khun ki jonga ba phin kalak ba mot ba phinyo jeng perskem kejing senya biang na ublai sach sien pat patempre nam takakam kejong u tang pa na saksi kebasan kejing IT jong kejing it kembangila tip ba disuruh ula IT nam tak jeng u yangi opal ula IT nam tak jeng u yangi bang sem lo sahu
sahu ini sok nang ba arpo kar ba khandai bar ka ba arpo ba khar phra bar ka khandai phin i to tongin pa to tongin sui pet ni plek na tak ka ong no khat phra sisa ngong hame men ba medang semla me lapan po elade bat melayat kai kat saba memon handai anda me latemen men kner no yak ti jong me te we pat un pen po me bat un ba ya me sa ka ba memon kemut no sa ka ba memon ka ong no to po pat ulakran ya kenete ba udah saham nak jing yap kabukum no un penan buram ya ublai bat haba ulala kran ya kene ulaong tebut yanga lomba kane gade jingkran lupa jong udisu ya Petros bakat ba udang klan udang semla unyalap ya khtin ka jong ublai relong ba hadin kibriu kin sa penstam ben ya uneru telong makane gade ke jing sa sistem jang kibriu jong blai om dai tang maki buan sibun ke kibriu ki sa sistem hane gane gade kasab skul ka bangi sim na ka new testament spang pol udisu berkesaran ke jong u ke ba kila sa na banta kibriu ki jong blai na banta ke jing suspa jong hiwai pat telong ba long ba ta ka jing ti jong ta jing ba balai pila perkat ba kata ba udisu penpau ya ka ba penki ya Petros hakana ka kap jong em jong u kemun ba ulai thu lepa ya ka jong ba Petros wasai kendu sibun ki jong ha jong em jong u kumbang pal mena upal u kendu jong haklau halanti haginong arsap haginong lute haginong penyap haginong jiu haginong rom hana ro ka ulai pal u kendu ya ki jong lamba ha jong pat liang lo sibun ki jong na mata ka jong Yesus Kristus telong ba hagin kitin ukris ulai thu lepa yak jisa penyap jaga ba ha kasni ba Petros bersama telong ba yak kitin u ons penpiar hagin kena nama dia Petros la sana kena da kumpang long ba hane long ba ukram tip long ba ukram patip lepa pada ba si pentekas de Petros ubayalap lagi hajar kibriu kia kala bemut kata dia keman ka bakrau ka jong Petros kum uai nak seran ka jong disu hane long ba ka jing im long ba ka jing ru ka ap yu hadin telong ba tengin pele ha ka nakong Yunus dekat ka ba nakong Yunus ka dekat ka ba lai dekat ka ba khan riu bat ka ba khat phra nakong Yunus lenong ka ba lai bat khat ka ba khan riu hadu khat phra ka om no tengin na pa yang na hakane ngila itu ya kata ka jing it na ba ula ai tino ma u ya la hajing im nam ta ka jing kane ka de ka jing tho ka jong Yunus ka jing tho ka jong Yunus pang udisu sabha ka om no sabha hakane ngila itu ya kata ka jing it na ba ula it kemudian ba ula it no ma u ya ka jing im na banta ka jongi kamu ngiru kadai yang ngiru ban it no ya la ki jing im na ka banta ki para banget ko ki para banget kam dai tanam ta ki banget ki jengi hanang po la hagi wi jaka hande gede ngide ban it ru na banta ki brio sakwe pada kajaka kempa simpel latip ya khtian ke jong blai wat yigi bala tip ru ngide ban ajung mutlam ngide ban perskam ban kentulam yai pat hak jenget ka jengi pada har khat bakhat nyau na jar udan kaspa ka jong perthai bar uda yi yau para banget jong u ha ka jeng kerdu bar khang khop ya ka jeng sin ai jong u na u hato kumno kata ka jeng ke jong blai ka yesa ha uta pada khat ka ba phra ka ba kham jong mut kum ha ka ne ka jeng kran wang ko khon hap wat ai ngin ye tang ha ka khtian hi lam ne da uthlit handai ha ka jeng le bar ha ki jeng sisa kane kelaktan sisa sayangi kum Kristan ba kumno ma u IT ngiru ngide ban IT kumju ngiru ngide ban IT kumju ha ka jeng im ka jengi nang suspa ya ki brio sakta ka we pat telong ba kum bangila dep tan ta ba kane ba kadai ka kane ka kot lenong ka ba menta ngi i ba long ba bangin long parlok nak benta ublai ngin perlong ya kibrio ngin nale perlok bar kibrio na mentak jong ublai bat ngin plaru sakiwai
nak menta udisu kumangilai tip lanang ka banang kong hadu ka menta pheni ya ka nuksa ka jong udisu bakumno uele perlok bat kibrio bakumno uwe trekam bat kibrio kiba pop kumno uwe trekam bat kibrio kiba hok kumno uwe trekam bat kibrio kiba arsap kumno uwe trekam bat kibrio kiba per hadu ba kilalong kinong phla kiba khrawe na menta ka jong udisu kres kumbang to ka brio kum to ka nok samaria kana kum to ka brio ka ba klim nata kum usol uba pestamban yang Kristen ne wala kartar ulong ba kane ka compare bana ke bar khat long ba ka jingli ga long ta yangi bat je phi ba hato phele ke nam ta ka jong udi sukres hato phele ke nam ta ka jong udi sukres long ba hato phila khendu nam ta ka jong sukres kuma khendu u jisu kum khendu upal hato phele ke nam ta ka jong ki lada ngim pat simlale ya kata kalau dia ingin tak puar bangin le no tolong makam tang ka lakut kene ka lanang jongi ngi sepet pat hakawe ka puar pat ngi sekendu biang hakawe ka puar pat pa kumno kina thok jong blai kikan pada haka lanang ka sawan pat ka spang jongi pat spang udi sukres to blo no hui bro ngai khublei ardisan karbeteng na menta ka kelas bila ayangi hakani ka step mungkin penwai ni ka kelas jongi tungin pais ka namba jingrai saus pa ar punyau apotapnya jong try ngan skemba Tan pedang klik jingdo. Jisu be je siampat. Kubi shibun ni kiji ku ni jong me kam tam mela ai gi kamet ka bokoi bakia. Wala ni don shibun kijing kijing duna ha je im ka jong yin de me shima ino engi me yairi mi sumaringi kijing ku ki mela the ha kijing im jongi ki ba manasi imla banyau ki atang ndat kadi kijing don rikat ka jong me ba ni. But sini kompososi ebe hagi jing im ke jongi baman nakasi le to map ingi atrai kandat bat to ai ngi bingi suthu bangin long kham jan shami bat kuble shibun ni ki baro ki me ale haji im ke jongi kuble shibun bat kunju ya kelas ke bangi la yo sngon menta lingba shakri jong me to aba ki jing hikai baro ki bangi yo ngi la ban pendon kam bangin bu hagi jing mut ji perkhar ke jongi ha ke donut ke jongi bangi la ban pendon kam ha ki jing im ke jongi baman nakasi wala dangi don hanu menuru kuble shibun sa isian pat ya ka kelas ka mela ai bat to ai bakan long ka jinggur khu de menta jungi iwe khamtam ki parlok par jo ki bahing bas sam bat kumju ki bapet ya kini ka jishakri ka jongi hani kasni bat to don ka lang bat ni to map ki pop ki bangi jule apa si akamon ka jong me man ka por kini baru ngaduai ngapan keteng jisu.
ku balai sa beton ni pi bara tapi yang kapor ini ban ya peteng noi ke jing seng ke ba ar jongi ban ni ruai ke jing ruai ke ba khandai phet nyau ke ba thmai ke ba ong lok ba hatam dai u jisu lok ba hatam dai u jisu saya di kasho un pen kya donut lamong un kershan kumbau lok babhata mede uji su lok babhata mede uji su lok jing ruai jangi second kot jing ruai ba lai spa peu jing ruai ba ong don keri bas nyau tenat hir hir don kari bas nyau tenat hir hir ibange Yashem, Agaji.
taharut kawan yin yashem yunong leni ubah in bagrau kaching in ya ai in ya ro bashalen dat kaching yam latau ya ben riu kaching suban yo Chirwai burom long yu pa burom long ya upa but ya ukun but you men sim bakun kumbana do men nengkon men ta baju tungin pendem mi klik ke jing duai ko pa jangi ubah beneng kublai shibon ni ke jingri jing sumar ke jong me hakini kisni ki beladep barhane kapor ngaduai namta unse makhoj bamen ai hanga kana mangan sam yakini kubor shaki bri ku jong me ki bapet yakini kubor kana makin singotho shai ya kubor ku jong me to ai ba kenik kejing yasam kejonga lengba kenik ke YouTube channel kalong kejing kerkuba ye gitu ki bapej ye keni ke kubor hakerteng jong jisu ngaduai amen kublai sebeton ni pibaro nengkong ko apanai ngo yo blai amen baula dor kalem bengi hakene kita yo baro stio ba ngila laban pendem tak sengi kata yo jing duai jongi klem ke jing dor kalem jong bleng ngim laban pendem hoi ngila laban pendem ke besuk recording lene Henry da sing laban thud ha ki internet ke jongi Henry de ke jing lam ke jong bleng de ke jing tri rkat ke jong pi ngila laban pendem ke ne kata yo jing duai ke jongi bada ke ne ke por ko ban ai ku bleiru ya ki bayalam ye ke sub school badia ki himen parag jongi badang shidap yalam ye ke jing ruai bada ke ne ke por ngayeng khmat jong pi ban shimi ke ne galat ban pediang se bhai pi we keteng jong Jesus Christ lada pidei na gid khot balang jong inang nen nong po lada pidei gid khot balang jong blei na no gijaka nga pediang se bhai pi baro sikene ko online worship service jong ka balang 7-day Adventist Church nong po tene ka por ban piteng ye kene ke jinge shakri jong ya kene ke sngi bakandang khoj ke jong blei tongine phai shikot jing ruai ke number ka ba arspa shipo kabong hajan kam hajan ring trianga penjan ko jisu hame don jingda hakti jong menga sukkan jai tang mame e baria ro klem wai ngini rwai lang ye kene ke jing rwai hajan kam hajan ring trianga penjan ko jisu hame don jingda hakak ti jong me ngasukin jai tang ya me nga ibad ya rok lem wai tang ya me ngan ibad ya rok lem wai hajan kam hajan sudang awan ngam don jing ai ngoyu sim baletan donut pop jong ma menta kapai to pen kada ka ko
จิสุตสายโตเป็นโคยากาโกจิสุตสายอาจารย์คำอาจารย์ปาลองจงมีงานนายจิงทาลากาปบชูงามเตรกาตามซาบาบิสารองบาปปัญโยยูจีสุงานเบรลุดบารมปัญโยยูจีสุงานเบรลุดบารมอาจารย์คำอาจารย์กาดบาดังอิมhadu ban poi shakabu ramusim leng baki arta shabum jukun traring kama jan bar ngani klem kun traring kama jan bar ngani klem kun ya ke jing please dang tong in pai sha ka jing ben pau yonis kal nong ka ben reu ka de khot ka ba khat san hado khat nyo jing ben pau kal nong men reu de khot ka ba khat san do khat nyo kong ne te kita ki sem jong ka khandeu bar kita ki bakrau ba tree bar kita ki rang ba 8000 bar kita ki ba reuspa bar kita ki ba klan bad umrau baro badu balai loi baro kilaya buri yala de haki krem bad hapdeng ki mausiang jong ki lomba bad ki ong hakita ki lomba bad kita ki mausiang to hap hangi bad to buri no yangi na ka khamat utaw ba shong halor ka ta ka khen bad na ka jingbitar jong utaw khon lang brod na ka ta kaski ka ba kraw ka jingbitar jong u kalawan ken to ei ubala banyeng ye kening in se ya pulilang bada ke jogo poru e shakri jong ble un ya lamengi hakajing pule to ngin ya pedem kle bar ngin ya duai to ngin duai able khpa jingi bahabneng long bo khoi kerteng jome long mon jome hakandeu kum bahabneng hakane shiteng jong kane ke sngi ba kandang khoi ke jong me ble ni wan hakmat ke khet ke jing snei ke jong me bara trying long ke breu ba pop ba dina ke ba bon ki liang bat ki rukom siung ba sai khoi ye ki pop jing da ka snam jong me knam ba ke e ke bangin pan ne ka shiteng jing ne ke sngi kan long ba pediang hon hakmat jong me bara try nung kong eng kwa ban ai ngo ye me ble ba mila yarap yangi bangila ban pendep ikane katayo jing doa jungi hakane katayo na kuai kamet ba mila dor kalem bar ki shakri jong me na do ki ba yalam ye jing seng ba yalam jing ruai ba ai jing ruai krpang ba hado kham tam ki nong kren a try ban ngim art ten ba me oblay me nai teng ban dor kalem ban ngi hakane kasngi ru kumjo kat bangina pendep ikane jing pule jungi yakane katayo jing doai ba a try doa her kom ba krpang e ba men dor kalem but ki shakri jong me ki badan halaki jong ki yeng ki sem ki jong ki badan hajan but hajangai a try ni duai me blame in pau sem ba khoi ju jong me ba min dor kan lem hangi wei pi wei khnam ka aka bangin kren ka ba aka bangin ye pule ka ne kasngi kan long ka ba shai but kan ai bor kan ai me sem ki kham tam ha ba ye day but ka ne kasngi ka ba khado but I trying to do meu blay men map ki pop jungi but men the snow ki ne jing wa jungi ne mar ngongi pan hakreteng jong me Jesus Christ ubalong no panim but no sis pa jungi na do man ta do ki bom jikur rukum jo amen ta ki ne kapor ngila posh kuai pat benta hakajing shakri jungi kata kalong bangin lum ye ki jing show ne kaliang junga kum church pastor nga kwa ban ai ngo yau blay but nga kwa ban ai ku blay ye phi ki ba krishan ye ka balang kum ha kane ka por med bat man sem u blay un kur khu ye phi ha ka jing troi ka jong phi ha ki kam ka jong phi no ai phi ka met ka koi pe khia pin dap pin biang ye ka jing don kam jong phi baro ta ka nem ta ka sngi dei ka khat lai batan jong ne quarter jong ne snem but kade ru ka tayo ka jing duai but conference kala pen tip shangi but de habakut jong kane ka tayo jing duai shai le manlaw snem bangin ai ka annual sacrifice le ne ka jing tray bala jing ba shisngi ba balay bangi hable ekani khnang bagila ban yarab
ya ki himen para jong nga bat jong pi ki bampadon ya ke ying ke jong blei let's say nga bat pi ngidon ya ke ying ki ba bha kum ne ke ying jong blei ba bha henry dang bun ha ka balang jongi ki padon ya ke ying mani de ke jingkan show bangi aim ta ka singi baro kan le Shikani church building fund jong khasi jantia conference ba kila bante ye ke yeng ke jong blei hagi jaka badon kam te kani ka por nga kwa ba kerpat ye pi baro ke khot balang la pi dei de ke khot balang nang ni no pol la pi dei na kuai jaka le de kuai da ki niam ru la kwa ban ya krishan lang ban ya krishan ye kam ke jong blei bante ke yeng jong u siu ai nu ke do nur ke jong pi sia kam ke jong blei te kani ka por ngi ne lumi ke jingkan show ba hadin kita kum bangong hakani ka por ngin lum jingkan show kum jingkan mau ka jingkan show menta barok menta kasngi kan ya shikani ka church building fund tekani ka por nga kerpat bangini lumi kini ka jingkan show bad hading kita ngin roi jingkar kuno bleng yo bad hading kita nga kerpat ya itemen besan dibi sweetly ban ai ngi jing duai ka berkerpang namta ka jingkan show tongin roi jingkar kuno bleng yo Jingkerku nau blengion tongin aingu ya ubarong ya ro piru ke ngelkon yuk bakon Badmen sembakon Amen Kerpadi ay temen besan di bisudli ban ay ngi jing duai Tupan kli jing duai Umne sasen obli kupa jing panen karak bhang wan ay mo por jing paspon jing me mra thai ngi pe karak ba ngile yo kamat khia karak bha le ma ke jing khu jing me karak bha au boleh menang kontak ki khot kabalang jungi karat bha ki badan hajong ki ngesam karat bha ba ki sa skor ya ketin ka khoi ki jome karat bha ngai skem ba merethe iki de jingkur khub le ki jome kam tama ek balak ben yo mesim bat lagi dan hing ngesam karat bha komno dak ban yorok buram khate ki jome karat bha au boleh dua kam tama ki bat ni khublish buni ka sa skul le yo la ngai ba ki boleh sno ni klibat karat bha ka ko khun mata jingi kam tama ki tu ki badan hing ngesam ngai skem ba makiro le yo jingkur khub yo ngi klibat karat bha au boleh ngada kam tap ai klimat karat bhai ai jingi bret ngai skam ni hot ni keduk shmin ki jing ek jing jar la jingi ngesam dai karat bha ngi dang khendiak ka ban ai namta ka kam ka jume karat bha khana malap saphyang gospel jume sak dai pthai au boleh men kam tap ai ya ka jiseng mu ju ba arsing karat bha ngai skam ba men kerkhu kam tap ai rom ju ba kam tam lang ngi wei pui karat bha ki ba seskon la jingi ngesam au bha so junga khiat ma ngi upan spa jingi mata syed bersyukur amen Kishakri jong blay na kuai kamit kuai kamit kila ai ngi khubor nektin ke jong blay leng ba ke jingkren ke jong pi leng henry hamta ke sngi pan hakne ke sngi ka ba khado hakne ke jingpuli jongi ke tayo jingduai kin shakri ru om tang ha ke jingkren ne ke jingyalap henry kin shakri ru leng ba ke jingruai kerpang te ke ne ke por ngi kwa ban khot kerpat ye ki baro saungun kine wan shakman le si de ke sen kong bangin yo i ki baro saungun ru ha ke jogo por bare ne ke por kerpat ye ki bakin wan shakmat hoi ki la ya shakri ngi menne leng ba ke jingyalam jingruai henry ke ne ke por pan kin ai ngi ye ke jingruai ka ba kerpang Trials upon every hand, and we cannot understand all the way that God will lead us to that blessed promised land. But He'll guide us with His eyes, we will follow till we die. We will understand it better by and by. Understand
understand it better by and by. Ngi kwa banai kuble ye pi baro saungodi ke jingruai kerpang ba phila ayangi ho nyimla banlen kadbangi dang ima kini kisla perthai kumbangi syukendo menta hagini stayo menta ba kiwai ni kilong yeng ki jongi ki kendo ye ki jing basyosi ba kila do no ye imei jongki kum kini ki jing jang ye kendo hoi kum keto ki jing ruai ka baong Henry kesni kan sepoi bangin sesyo tho shy ye kini ki eke bangi ye kendo menta to ai ba kito ke jing ruai ka ba phila ayang im ta kasni kan ai bor kan ai msemi khamtam banginang long ki bashir hem bangin yai ne ha ke jing shikri ki jongi hauble what happening ki jing ki jing ele bangin kendo ha ke ne ke sla prthei to ai bo ble un kur khu ye phi kat ba phidang shakri ya oble lengba ko khubor ka ba phi sam ba lengba ki sor jing ruai ka ba phila ruai teknik kapor shwa bangin pteng ye ke jing shakri ki jongi ngakwa ban Khod ya I Pastor Dr. KB Karpting bain wan Shikman ke jugupor ha ke jing yarap lang jong I Miss Wan Pai Makri te ha ke ni kapor ngakwa I Miss Wan Pai wan Shikmat but nungkong ngakwa ban khod Shikmat ya I weni kon samla jung ka balang thunroj but I pulei ka BTH third year jong I menta but ngi kwa ban ai khublei I nakaliang balang at baron ngi kwa ban ai khublei lang bat ki Henry Kapor kam sya kum kan ni Henry ngi syuk men ba kum ka balang ila ya don bentalang haban ai khublei ki nang ba ni jing ai barit jong I tagan ni Kapor nga kwa ba agni Kapor nga kwa ban khot shwa ya I Boxster lengdo nongbri ba in one shikman to kani dei tang jing ai ke berit na kaliang kabalang ngi duai bo blen yai teng ban kerkhui phi kubli sibon te ka ba ar pan nga kwa ban khot yai wei khon samla jong kabalang ATS iba kerteng I sempang dakar nga kwa ba itmen basan di biswitli ba in one shekman ublen kerkhui phi sempang kubli sibon ba phila kersan ye kabalang ke jongi kulang ba kini te yojing duai ka bobot pan nga kwa ban khot ya I wei no khon samla jong kabalang ATS hi ba kerteng boy Mickey Manar I pulem tai ka BTS third year jong I ha ATS mentang kerpar I ba in one shekman kublei shibun boy Mickey ublen kerkhui phi kat ba pinang teng ban shakri kam jong blei na koi kapor but wei naki ilmi mud jing shaban wan Henry ila persang ban I excuse nengim tim na ke daw Henry hadin lengbag jing don jong I pastor karpeteng iong ong I ba bale imwan kumta but hadin de klem de jing knyum de jing burom lese ya u la de gumno kini nanta ila kloy banwan sika balang gijongi but pila yos nyu I khubor gijongi kini ki mid bala debat ye ke kelas ruba ila yalam menta kasngi ta kini ka por nga kerpat ye ba Ardison Karpteng bain wan sikmat menta ila I ka BTH 4th year jongi hangte Place Adventist College but ide na ka balang leni kasnong lenyong siang pa ban wan sikmat but ia itemen basan di biswidli to blain kerkhui phi bardi ya ki kam ki jong phi ka jing puli ki jong phi nang ni shkman ta ni ka por shwa bangin ai shwa bangin ye duai nam ta jong king kerpat ye Pastor Dr. KB Karpteng ben ai jingkren balangkot ba ka jog por bakin duai kerpang nam ta ki ni shakri jong blai bro saungun pastor ka ni de ka por jong phi ngam da ne ban ong Henry tang ban ai khu blai ye ni ki saungut ki samla jong ka balang ki beria kloy ban wan sheni shenong po ban le ye kani ka te yo jing duai ban ai ye ka jing shakri ye ka balang hang ni hanong po bat ye ka balang jongi hi baro ko we hang ni ri khasi ba jaintia wat shabar jong ka ri khasi ba jaintia ro kumjo ti kwa ban ai khuble ye ki ban ai ngo yo blei na ka banta ka jinglong bala klo jong ka ni ka samla ban shakri yo blei ban penlut ya kapor ke chongki ban ya don lang hang ni hanong po ban le ya ka recording na ka banta ke ni ki khubor ke ba ke le sam bat ni
lingba jong kani katayo baros tiyo ngaduai bakini ke kubor ka baki ke layasam kan long ke jingker ku yangi baro lang kiba layo sngeu ya kini ki kubor ki baki ke layasam lingba jong kani katayo baros tiyo tu bleu nang kerku yaki kat ba kinang pendep ye ki jing puli ki jong ki bat kat ba kinang ya syaprang ai ke jing im ke jong ki ba nda haba kile ya dep ye ke jing puli kin long syak taki aktiar ki ba kraw na ka benta ka buram ka jong blai togi ni duai au blai pa jungi ba pneng nyai ngo ya me ko blai kham tam e na ka benta ki ni ki saungut ki samla ki bala syakri ya me blai leng ba jong kani ka tayo jing duai ha kani ka tayo baro astayo na duai nga kerpat ban nga kermen ru ba miu play mala kerku ya ka jing syakri ka jongki ba ka jing syakri ka jongki kalalong ka jing mentoy yangi baro ki balio sngew ya kini ki kubor ki baki ki la yasam ling ba jong kani ka tayo baro astayo haduk kani ka sengi ka bakut ka sengi ka ba khoj bat ka ba kentang ka jome ka sabatan ngadwai nge kerpat ko tribe of ha ba me blay menang yai long ringkat ba kini ki samla ba kin long kita ki Daniel ki Shadrach ki Meshach bat Abednego jong kani ka ri khasi bat jaintia jongi ko try ki ban purnai nak benta jong me ko tribe of ha halaki jaka ki baki ki dan leni hangno baki ki dan ko belai babha bada ka nuksa ko babha jongki bat ka jing pla ka jing saki ka jongki o kin dan shibon ki para samla ki jongki ko belai babha ki ban o yo ye ki jing mento ye ki jing kerku bakin yo ban wan syami belai bat ban pun kre ye ki jing im ki jongki naka benta kata ke jingwan ke jome bakinam hoj bakin long tang ki nuksa naka benta ki para samla jongki henrei wat ya ki rangba ki rangsan bat ki khanaru kumjo ko blai te to meu blai men kerku ya ki men pen sle ya ki khamtam do men sim ba khoj ko tribe ba bakin yo ya kata ka bor ka jong meu men sim ba khoj bakin la ban kring ya ki men sim bat shibon ki men sim syaka hima ke jome ko blai bapa kerku ba oi kat bakin nak pen krek naga benta ka ministry ka baki kensa oi kensa shimti hadin kat tu kan por nda ba ki la pen dep ya ke jing puli ke jongki ko blai ya menta kerku ma me ya ki pare ke jing puli ke jongki ko blai kerku ya ki kmi ki pa ki jongki ya ki men ki para ki jongki baro lang tu sngew ya ki ni ki jing khot kerpat rit ke jongi ko blai but to the map ya ki ringkang ba ki palat jongi baro na ba ki ni pan ba ngingo ngi tem ha ka kerteng ke jong jisu belong tribe unong penim jongi nadu menta bat halakarta amen. Pakwa banai kublei ai pastor Dr. KB Karpteng badia baro ki kamtam yakini kon samla jong kabalang ya itemen basan di biswili badi miss one pai but kamtam ya pi baro gid khot balang badan halaki jong ki yeng ki sem ki jong pi kublei shibon ki jing kershan pi ngai skem ba pila yo shibon ya ki jing bam bakin jam sim hakani katayo te kene ka por nginong muslim shu nginai no ka por sha inong krani badai ba chempang dekar kini de kapor ke jong pi kublai sapatan ya pi sachi sen banep deng so bahaya pi hagur kom ke bak kerpang ki para bangit ki para lok ki bas pej ekene ke khubor bar ngai bo blai udon ke khubor namenta ke jong pi bar ke jonga ke khubor ke jonga hakane ke sing sapatan kadai ke jing pentemai ya kiri khuj dei ha kapor chitang senyau bo blei ula jet ki bli jong kat ba ki beman kidang kren ben saudong yaki bat hakane kendit
kasih kalami karatan syanya ke borba ke jongka bad ubenai lo ying hajo thik kibeman kidap dak jing lengo katba kiri khoi pat kidap dak jing kemen kidap dak jing risa ha ke jing laj im ke jongki kidak ke jing pelak kila bot kawai haden kawai ha ke por ke jing stat ke ki long kuma kela khong pong kiwa kila senge nak jing tot ke jongka ulo badum bad ulo bayong kia tengku mar keliang henela don pat kawai pat ke jing syai ke ba syai dak burom balayok siau ya kesur ke jong jisu balayok siau ya kesur ke jong belai hakata gapor kaba telun sya ke pertai bat sawa kum shibun kium kita pen kenyo ya ke beneng badia kendau ladon ro shibun kibriu kita pen kenyo ya ke beneng badia kendau ladon ujumai bakrau kacing tep kaang bar gitu kiblayap hakacing tep bar gitu kibriu kiba sumar kesabatan bar gitu kibriu banget hapo jong angel balai kila kena kata kacing tep ya ke ba kila yot ya bat lapen kup yaki dak jutang bat thamai ya ke ba ublei ula kular yaki ban ai kitu ke ba sumar ya ke hukum ke jong kasahid beneng ka play bat khang baladon kaji kiwin bar kajing kenyo kilom kiwa kiki sene setai kumukha bala bread syabar ki mau siang kiduriau kitnam kum hau kiu bat bread ki mau sharingkau bat katba ublei ukren ya kesni bat ya kenta ya kejingwan jong jisu pan ai kata jutang ya kiri khoi ublei ukuran cisin keren panang ta usange bat kesur keren jong u katelun syek pertai kum kajing riu jong pertat bat kibri ku jong blei kila kemit ya lagi kemat jong ki siapeneng bat kila syaskor ya kata kesur keren ke jong blei ke basawa kum pertat habakut jong kewei pakewei kesur keren ke jong blei kiri khoi ki perta jam bat ki ong burom haleluya bat ye kiri khoi la penten shan da ke burom ba ke jong blei kum ba penten shan ha ke por bo Moses wan no lom senai ye ke dur khmat jong Moses la penten shan bat ki briu ki beman kimla ban pej ye dur khmat ke jong u bat ha ke ni ke por kacing kerku bom jikut la ai hakito kibriu kiba sumar khoi ik sabatan bar kito kibriu kibla sumar ke hukum ke chong blei bar kito kibriu kibla ri kendong ya ke jutang ke jong kidari sajam bakila job yau merat kalau bat ya kedur ke jong lasdang ke jubili hakendau ke badai ban syong thai ngalai iya kimrau kibahok kilami na ke jingjob ke jongki kida risa kida kemen kida kenter yakin jeri ke batek hakti jongki kadba ukunrar ke jongki pat udab da jingkulumar pat umtip kumno banle namar kibeman kim siotho ya surkran ke jong blei ke jingwan arsin jong Jesus Christ kumta sen lawan mi pau ulo balik bat bakrau hau bala syong ukon briu abau pau no kena jangai unil o ulong berit hadu kata-kata uangel uyatho badai kedak kejingwan jong kun jong briu kat bau nangwan kamjan syakani ke pertai laya i ke mai sim ke jong jisu bau syong hajong kulai lo kumunong job ke kunhun ba ki angel kila pong ye pan siet ke burom bat kila senran yo Jesus Christ om dan thlej balan batai ye jing yo i bat ke burom
kum hakata kesngi ulo ubaim kajing long sim kajing long buram kejong blay kajing long sim kepadon buram palat liam hakata kapor kat bau nang wan hajan bat ngina ban ya ya kedur ba jong jisu hakata kapor uklam pong ye pan sngit sya hendrai upong ye pan sngit keburam hakasilang mat kejong u bat ya ke khamat kejong u lapen ten syan kum kasngi hakapor chiteng sngi bat ya kedur pej kejong u lapen ten syan bat thaba kum keding bat ya kesurkan jong upat lasawa kum kesur kebatem ya kejingtem ban ngalai ya kilom kiwa kiki sene setai namar badon ujumai ubakrautam kebeneng kalakli kum kekot balakli bat kewei lomba bat kimau siang kila penria na kejaka kejongki te kita kisim jong kata kendau bat ki bakra bateri bat kita rangba syajar bat kita riuspa bat kita baklan bor bat kita merat kelau barok bat kita ki merau barok bat kita ki balai loj barok kila bure yala de haki krem bat apdeng ki mau siang jong kita ki lomba bat kita ong haki kita ki lomba bat haki kita ki mau siang tu ha bangi bat tu bure no yangi naga khamat jong ta bosong halor raket bat naga ta jing bitar jong khulang brot naba kata gasni kalawan ken ke jing bitar jong ta ubawan ken ti uwei ubala ban jing ilaman siam haki jing pen pau dri kulanang khatsan hado khat niu hak ba ke por hak kendet por menchua kibriu kila kuak ban penjat yakini kibriu kijong blai nakan ni pertai menta kila long penban kinong sakhi ban yoi ye ke buram kijong blai ka ban nek halor kijong ki bat hapdeng jong ki ta ki ba shepting ha kijing wan kijong jisu kilia siau ye kijing sawa kesukren kijong kriu khuj hak sur jing ruai kejing kemen kidaong hakmi uni long blai jongi ngila kemi linti u ti un penim yangi hawai saya arbusan kendai ngila man syam kata hak kejing mi pat banengkong ke pertai ke kenyu da ke borba kejing sawa ke sur kren jong khun briu kat bau khot ya kiri khuj ki bayot thia pakin khejaj bar kita kiri khuj ki bayot thia hakata ka khendau anda kilayot sneu ya ka jingkhot ka jong blai ya ki da khe na kata ka jingtep bat ki da pertajam ka jingjob halor ka jingyap bat ka jingtep ka jingyap hangno ka sing ka jong pha ka jingyap hangno kajing job thiau kajong pha ngila ban yoi hak bible na kinengkong korin khatsan san pusan nangta kiri khuj bat kita kibriu kibami nang kata kajing tep kila risa jam bat kita perta ya kajing kemen kajong ki namar bakila yo ya kajing job bat kitu kimet kibathia apa kendau hakapor mensua ki badon ye kejing pang kreu ne kanu kejing pang bat kila yot hia kejing tep bat anna kila mi pat na kata kejing tep yaki lapen kia seki bom jikut bat kinom yapshu bat kita kiri khuj ki badang im hakata kapor kita kiri khuj ki badang im hakata kapor hak siklimat lapen kela yaki ban ra yaki bat kita kibam mipat na jing tep bat baro lang kinya syam yutrai hakasun beneng akano kelong kejing kemen ba hangta namar kamon donshu kejing klan
Kita kibai kibatan kibak laklat ke por mensua menta kilaban kenduk bat ki kanu kelong kejing kemen ba hangta namar kejing yap kanom don su hangta hakawai pat kaliang jong kekalilo ladon ketap nyang kibaim barapo jong ki ladon keselentem kibaim hakawai pat kaliang jong kil kekalilo ladon kitab nyang berhapo jong ka ladon keselentem bain kata kekali kala telun seneng artet keselentem kebaim kala perta jam kaong bakhuj bat kata benyang katba kadang her kala perta bakhuj bat kita kipaj ba angel bakhuj sadong ulo kila perta bakhuj utrai ublei badan bot baro bat kata kali katba kadang kiu seneng artet sekanong ba hos chua bakan rung sekata kanong ba bakhuj kila yeng saudong bat ujisu la yeng hapdeng jongki ujisu yeng hakata gurkom bak kila ban ye ye khle ban ye terpeng ke jong u hakurkom bak kila ban ye khle ban ye terpeng ke jong u bat kita kiri khoj kibala sius pa kat ba kidang tawir ya u saudong kila ban ye kedur baik jong jisu kedur kaba main sim ke jong kabai nang jong kiriu khoj nang tang lai yakin hun ba jong ki angel kilawan lam ya kata kapan singet badon brom had na kata kanong ba kapan singet ya iwei pawei kiriu khoj bad ya gerteng la tho haki kat ba jisu khot ya kata kapan singet ki angel kilawan lam ya kata kapan singet hau jisu bat kil ai hakti kaman ke jong jisu bat jisu ula pendeng ya kata kapan singet hakle jong kita gri khoj bat hakajur kom kita ki angel kila ai ya kata ke jingtem hau jisu bat ai kita kiri khoj ki angel kinong yalam ban tem nengkong man yalam ya kecing ruai ban nang ta baro iwe pewe kila ya solang ha kecing ruai bat ki penher ya kisai duitera kita penmi ya kesur ke bathiang tam nang ta ngalai yo jisu ula yalam ya khon ki jong u ki ba la sius pa sa kata kerdop jong kata nong ba ula play ya kata kerdop bat ula khmi ya kita ki jaj benriu ki bla ri ya jing sai bakin rung sepok kata kanong ba hapo jong kata kanong ba la donut ke ya ga ba ubriu ukwa ban ya ke buram ba bitenat jong u la pentensan haki panang tau jisu kat bau ukhmi ya kita kiri ko jongu kiba la sius pa ki khmat ke jongki kita ba da ke buram bat upenne ya khmat jong jongu haki udaong da ke sur ke bathiang ngalai ke jing tre sitam ke jong pi bat ke mesin ke jong nga kalahun hakajing iyo i janga kani ke burom ka bakan sai tam kalong ka jong pi ba pinlek men chunom kani ka jing sio si ka jong pi kalawai om don show ka jing yap ne ka jing yam briu kum ni ong utrai ngale yo i kita kiri khoj bala sius pa kila law ik pan sket jong ki bat ki bo hakajat jong jisu bad ujisu ulara yakti jongki bad upen yeng yaki item yek sai dutera kser ke jongki bad kebeneng barok kewei kala pendap daga jingput jingtem bad ruai sur kebathiang jong khon lang brot
nang ta ngalai yo jisu lai yalam yekibriu syak udeng kejing im pat sacisen pat ngalai yo siau ye sur kren kejong u kalong haket sur kebatiang hado kata-kata ya keba keskor jong briu kam jo siau lano bar ngalai yo siau ba uang kisla jong ni udeng kilong kejimpen kia ya kejaj ben riu hakan ni kanong ba kejing khoj kejong ka ha kejing batai briu omla batai namar bakalong bakadap da keburom bat ha kejing mi pat ke baar pat jong ki beman ujisu bat ki angel bakhoj ki jongu bat kita kiri khoj bala siuspa kila mi nagta kenong ba bat kita ki angel bakhoj bat kita kiri khoj bala siuspa kila senran yo jisu kajing man sim kejong jisu keba ishir kai hado kata-kata bat ula khot ye kita ki peman bakin ke na kata kejing tep kita ki peman kila ke na kejing tep haka met kebatulat kedur kejongki kelong keba iting hado kata-kata haka jing mipat keba nengkong ngiyoi baki briu kilong isamla bat ki im junom bat haka jing mipat keba arpat latim yaki bat gitu kisim jong kata kendo kiba krau kiba teri kiba riuspa kiba start bat kiba bej kila ke na kata jing tep bat kila ya ya tau kon briu uba main sim hado kata-kata bat kitu ki briu kiba penpong pan skiat ya bat kitu ki briu kiba syok ya kila menta uni dai kon briu bat udai sisa utau usim bapaka bat bapura bat kita gibriu bat kitu gibriu kiba bentiu hakapor bas bisa riu kila dalam kila dak khamat lajong ye ke burom kejong utau kon briu ba usang hajrong kulai lo dak jingjop bareng lai ye kibriu kito kiba runar kisah narpana ye keti bad ye kejat jong kenrar jongi bad kila kren ben hado kebekut bad hado kila kren ben hado ba undkut ke mesin ke bad onda kini kibriu ki yo kida len ya ketang kida yampai dono hado kata-kata namar bakilai ba ulong sisa tau sim kejing job nangta ujisu bat ki angel bakhoj ki jongu bat kita kibala siuspa kila rung sekata kenong ba bat ladon kejing yam kejing leniar ketang hakata gapor omla ban batai hado kanu kata kejing yam ketang kejongki bat usaitan sacisin uying ban yelek persyak yo blei daga jingpen soy ula pen keim ya kitu ki briu ki balat telat bat ula ong yaki manga parti angel jenga kilong ki briu ke baklan hado kata-kata pej yakini ki briu ki balake na jing tep kidan daki million bat hangta ladon ki briu ki baklan nang menta banle ye ketma ladon ki sim ki batbit ban yale ye ketma ladon ki sim ki batbit hado kata-kata bat kimjo rem ha ketma ladon ki briu ki basarong ki batrang ye kata ban yale ye kata ketma baladon ki briu ki bajrong karin yen bat kibriu ki baklan hado kata-kata hakapor
baki le e kathama kiyap bat kila kepat na jing mi pat ka baar ka jangki bat kila thang ye kata ka jing job usaitan bat ki angel jong u kila pensoy kini beri hado kata-kata kini sim jong kini ke perthai bat kinong yalam ke jongki kat ba kidang pej ya kata kenong ba kelong ke barit bat ki laong hapdeng jongki ngila ban job suk ya kini kenong ba namar kelong ke barit ngin be ya kini ki briu ki badan hakani kenong ba ngin be gini ki briu ki badan hakani kenong ba bat ngin kini ya kespak jongki hang ta ngaya i kejung syukur kejung syaitan ya kini ki briu ladam kumbau usyukur ya ki por menswa kingaj u hakani ke poru kingaj ya u hakajing syukur jengu pat kini kiriu ya let ma ki batbit kila lum ya ketir ban ya le ya kata katama kita kisim kila penlum ya ki paj ki jong u bat kita ki kenhun kila bu ya unong ya lam ke jongki ban ya le kata katama u angel syaitan baru syaitan kinong yalam kemat hakata katama ban ya le persya bat kita kiri kuy hakata kenong ba jisu ulakang ya kita kerdop bat kini kisipai kila ker tawir ya kita kenong ba ban penjat ya ka ujisu dak jing bitar ulu bitar ya kini ki beri beman bat ulat he ya ki dak keding kumbai Yerusalem ulat tang sendan ya kini ki pertai kita kitir yelek thama jogini kuman kalaing bat kebainong kejongki kila yo hakani kepertai kum baing uskum hak silik haka sikliman kiro kining kumta ya kebainong jong kepop on ayaki katkum kecing lek kejongki bat on thang yaki katkum kecing lek kejongki hakani pertai usaitan unkit ya kita kepop hau namar dai mau ulong utrai jong kata kejing sniu dai mau ulong uta utenrai bat dai mau ulong usaitan udai utenrai bat kita kiba syukur kidai kithet bat keding kalabam du barok kibadan hakani pertai bat ngalai i ki angel bakuj kibadan habneng kida pertajam buram haleluya amen tu ai ba bleun kurku ya pi ya kene ke khubor ke jonga hakane chiteng jonggaski amen ngi kwa banai kublei ya iba chempang ye khubor ka ba phila ai ngi to ai bo blei ni ai pteng ban kurku ye phi ka ba phidang pteng ban shakri ye kam jong blei ne ko wei ka por shukai por ne ko wei ke jakash ko wei jaka un kurkhuru ye kat ba phi pinde pi ke jing pule jong phi how news nem ban wan te ke ni por ban pun wai noi ke jing slok jongi to ngi ne phai skot jing wai ke number ka ba shispa shipho ko bang markman ngan se yo pen ya u try markman ngan sa yo pe you try kanok men yang hangta kmadu Jesu Krisba pernai bolaya na marjonga markman ngan sa yo pe ya Shadelen that sahid ne
sayope yau haburom ba bauden bentangai yau berngen bajingkap deng kadang syong hen raise ngi kan poi bam laklen bau pau kumba ulong mar ngan sayope ya sha telen det sahin mnen mar ngan sayope ya haburam babaude kano kajing men bakan long on das nyusikan waino kalenti bakalain dong kita kin dam lud barong mark man ngan sayope ya sha telen det sahid bnen mark man ngan sayope ya haburam ba ini pendem kleber ngin duai able pa jungi babneng haba wai no gane jing slok jungi hakane ski bakantang khoi ke jong meu ble haba wai no gane jing shakri jungi haba bunkut no gane tayo jing duai jungi a try ai be ke bangila yosnyo a try kin shongsa ha ka dot note ha ka jing bot jiber khat jungi kham tam bangin long kita ba pen kre kana ma try ha ka ski ke jing wan arsen ke jong me ni nom long gum kita ki bam om ba pen kre hen ring in long gum kita ki bala pen kre kana ma ha ka jing wan ke jong me a try ni nom re shiki krem henry ha jaka gata ngin pe ki khmar jong i shame jisu ban ngin pediang siong bha ye kita ka sngi ka jong me a try ai bangin long ki breu ki balap pen kre a try ban ngi duwa me blai me peteng ban kurku ya baro ki ne ki shakri ki jong me kiba baro sangur kiba ya sami khubor jong me ha ke ne ka tayo baro shitayo bara try ke ne por ba pnuai no ke ne jing slok jongi to ai ba jing e ba jong me blai khpa na bom jikut shibam jikun ka jing ai e khun ba marwai jong me jisu lem ka jing slok jong sem coin to ai ba lai to ai ba ki ne lai ho jing long blai ki ne ai peteng ba dar ka lem ba ngi wei pwe na do mata ha do ki bom jikut rukum ju amen na kwa banai khoblei pi baro ki ba ya shakri run kat bangi om tang ha kane ki kham tam ye pi ki ba shakri run kat bangi ha kine ki med baro ki bala dem no to ai bo blei ka jing suk un ri un sumar un da ye pi na koi ka por na koi ka sngi un pendap pendiang ye ka jing don kam ka jong pi baro to ai bo blei ka khoi ngi tat bangin ke do pa da kane ki te yo ka banwan u blei nam ta ka burom ka jong amen